support ya Sonam nada pikwa ban juba papingan kren ada nga viral lo bang support ya Sonam nada kan gibakem yang aro ai bakin kem namar omlai lei namar nga support ya Sonam namar ba pakwa ya ka juba kumno uraju yap te kum taken nga support ya ka omdai ban shushim kabu omdai ban shushim kabu baka Sonam ka Punjabi ulok wa jong to tengah jong ba shun that buram no ya ka pipla ban long gumda hoi ngate ngai thuo ye fi nga support ye ka rusniu amde ye rubha hoi ye to upri upalaya pula lei amri lei hendai ngin wat ye ka proof ken in wat ye ka proof ken ka proof kan sapau namar ba ka Sonam ka dei ka nga ka jong ura to balaya pu keteng kumnom tebre ya ngatep bat pangambil thuiro hendai pimdai ban keno bak kumne kumtai belai pen chukunno kumtu kumne gemdai nga supa de ka Sonam balai nga supa de ka bakan khla ya ka jong ahok bat ka long ren jing la jong kumno ka tak tiau tengah jong yu lok la jong nga supa de ka Sonam amdai nga la viral ai bangan viral am kuslai lang sa kem lang bat karongan sa kem lang bat kangam kuslai na mga support ya ka namar dai tang banong ban suthat baka Sonam ka Punjabi ulok pa jong Henry wat chua ya ka jing bah sa tip kumno ka Punjab kumno ka le hang ta ken baka sa tip namang thuo ya fiam wat ngoi ai ada bon kinong biu mentadon hadu 415 nai but ngam khusla ye kata mo hadu saus pa san phokhandai ada ong banga kren thalala na krisniu lada nga krisniu wa support ye ka Sonam namar balai nga support ye ka bangan yo ye ka jing baha ke nga support bakan khla ken ye ka hok kumbanga nga im nga sa viral nga im nga sim ye ka jing im ka jong ka ban ka jing im ka jong nga support ye ka ai baga kan khla ting sisa ai bangangan play siya namar ngay ikiniwem kapit ya ko weekend new kren kumno kapit ya ko weekend new kren ta kumno kapit ya ko weekend new kren kuno had ban ong mo khandai present man ka kan be ja khasi khandai pu khandai present kajing snew kadon siteng bar kajing bha ka siteng amang ada simila ko jong ko jing im kumno nga viral kumno nga lenti kem yo ban kem ye ka beb ka jing sisa kumno nga lenti kumno nga im te kum ka Sonam ro ada pimpat yo ka jubab enai da pen viral kluma de ka jing im jongka enai pen viral ngai pang kren ada ngala ka bri ko famous nga kren ka jing sisa ada pimpat yo ka jubab enai da kren de ka jing sisa ada kakak ka Sonam kala plahok ya ka jing sisa balai nga yarap ya ka Sonam happy ban yarap namar nga happy namar nga de pishep ni ko jong ko jing ye mem nga happy ban yarap nga ban yarap ikum no figren ai ba ka Sonam kan flash wa hapo nga support ya ka nga support ya ka wat ngam te mga thok nga support ya ka Sonam marang ngaro ngala de ka brigo kanom shu kan namaki jubab pat pau kimpat sai nga support ya ka oi uraj na itu hitip kito ketho hai na itu bhai ki amne pa itu ka Sonam itu uraj kamba lawan ko ada viral karne video ai bakan viral nama kajing sisa ngai thu sisa ya auto lok jong ka ngai thu sisa mde ba thok kia tho kim dei pa kia tho apo Indo kia tho apo Bangalore yes ngai thu te na ra ngam thu ba le ngai chu kan halat yes tar phi pa ben pen viral le ka video jong ka pet pen viral ka beb tika jing be tika jing ha menin kami tu ngale live penta kami tu ngale live balai thay ben ngalangnya ngala kadang ngala dap haru sadam man pe Sonam ha on Instagram kumba on ni ka be pakren ben jik
ngatai ben pet kadang wa support ya ke Sonam ni kata nga support ya ke Sonam ada ka ai ka jubab ka basisha ada ka ai ka bujubab oh balai nga syukur start ya kata man ngarung ada ka beri go famous ada ka beri go pau nam ta kadang nga hapan jeng menta ban le live kinong save kila de save om le nga tengah komen nga support ya ke Sonam oi kum ka jing im ko jong aro ki social media em hapok mekla ki shuying lam le snap nakawai ka new kren kum no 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 san no uno san hima snap no youtuber snap na kam to mau for snap to rupang ngala thait ban snap ngai thuang san ben sam kum ka jing im ko jong ngala thait ban snap namar ngar wala de ka ei Tagadaw nga support na marbangin yo ya ka jubab na marbaka hoy ngating ito ya pinga support ya ka Sonam daw rach uya proem nga isn ay hoy nga isn ay yo tulok jong ka sa Punjab nga isn ay but yo balalay ulan lay I won't lay henday ngan ong ka way ay kibadang im kin im ka jubab ngin sa iyo okay Namal ka Sonam balay nga support ya ka bakan ay ka jubab hapo may khalaya bakan jubab balay ka Punjabi ulok ka jong yes balay ka Punjabi ulok ka jong tagadaw nga support ya ka kamday ka brigo bas new per kamday ka brigo ha kare betang shiteng do nun ka man kenok than ya ka jing im jong kiway Bikin nak pakai Punjabi ulok jong piladan ke proof. Oi ke proof sosial media ke lapau. Henry ai pakai jubab ke try dar pak baulok jong ke Punjab sisana ke pada. Hadu mentar umpat lap. Baka Punjab makane Punjab kiway ne. Oi kiway kila ready. Kan mana ban Punjab. Ai ngayon iba don ka social media ka baong ka social media ka sa kenok kung ni ko tawraj kani hadu uraj menta umpa keren ngayon ka YouTube umpa keren umpa asway ka jubab na ka Sonam ngaro nya kwa nga kumgadi ka beri wala viral bala famous po Meghalaya nga kwa ka proof kina ka Sonam balay nga support ya ka Sonam kum ka jing im la jong haban support kum ka jing im la jong klemle ngale nga haban support do jong jing Sonam nga ngam punya habat ki story la jong ka story jong ka Sonam ka story jong em kaya hap kad bat nga syuong no bangaday ka brew ka baklan bor bat ka bala ban ya sajek niya yakin em ngalaj im cok ki umat ay bakin jaw kamasim ay bakan pai Henry ka jinglong bapin chim ya ka jing im krem dala ka jing bupa shisha no aban jing rumah ngati nga sa medin kas ngalala ka support ka Sonam mentang support tang mga maroy ba support ya ka himtep payala jong ka jing im na depsem pagi kasi ki penbaral kumno ya ka jing im ka jong ha ngam kenok than bagi kasi penbaral lay jing jong ha Henry nga bakla ang kandiat kisim ka buban baral harduk kaway ka Meghalaya Lord of my bitch in myself I'm bad in my life I'm fine don hiki bakam nya ka jubab ngan ai day bangam day ka beri ko baduk oh nyaduk Henry bangan na poy ka jubab ada pimla pan jubab pay ka jing im jong pikan nong kumno naduk menong al de ong yakin lai pusin nadobon takti nga madoban chimi ga jing im ada pisim ya gaji miong habdi ya kasnam ko jong ada pimla pandi ya kasnam jong apa petkai
kajing yang kucing kelam ada kajing ini nga support ya ka Sonam bas ngoi ang mga marway bas adu ka social media baro ka wala ki ibenya ka hantay nga support ya ka baro ka Indian la ibenya ka baro kinang may kalaya kit barjala na Bangalore na che baro ki jaka po Indian la viral gaya tang mga marway bas support ya ka balay nga support ya ka akwa ya ka jubab bakakan ay hok ya ka jubab ka basisya na malban supay ya kiniw nga itad man pa ya kiniw nga tad nga pwede ko wikiniw kren kumno pwede ko wikiniw kren kumno pwede ko wikiniw kren kumno